Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Habatalasi hadin balayo jingtep batikna ki sipai yada Khappud Border Security Force BSF Meghalaya ki layo ban khanglat ban kem ya ki babon ki beriu ki bepersang ban prong tu ya uput usam jong kari bat kecetla hakani ke jingkhnra ki sipai BSF ki layo bat ya sangut ki nong Bangladesh na jan Khappud hapok ka thain West Jain Hills hakawai ke jingkhnra ki sipai BSF ki layo ban kem se arngut ki nong Bangladesh na jan Khappud ka South Garo Hills yakini ki jingkhnra la penlong kum nabynta jong ki sipai BSF Meghalaya ban khanglat ya ke jingwan rong kyrteng bi bat ki wei ki kam sneu ha ki than pot ha ka jingyat lenti ban pet ngor ha ki than Khappud ki sipai BSF jong ka 4th and 1st battalion ki leo ki ha ka jingyat lan ki Bri U Khappud bat ki layo ban kem ya ki ngrewut ki nong Bangladesh yakini ba sya kem lai ti no sya ki thanat badai pet ban pengat ha ki kendon an ha ka jing tokit lalap badan na preng kini ki ba sya kem ki dei ki batrai kum ki nong snayeng ha basanpur Mumbai kat ba kawai ka kan thai na Bangladesh kala lech Mumbai na kabanta ban lech sumar ya lau kurim ha kawai pat ka jingja ha South Garo Hills ki BSF ki layo kem wei nong Bangladesh batmu ban rong syapo India.